khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Katba ki babun balang ki dang ïohthiah lyngngai, ki nongkhaïi tympew bad ki nongthied ki dap smam ha ka ïew die tympew ha 15 Mer, Byrnihat, Ri Bhoi District. Kane ka ïew ka sdang naduh ka por 3 baje mynstep haduh ban da shai ka suiñ bneng. Hapoh kine ki kynta ba ïadie ïathied tympew, ka jingshongshit ha kaba bun na ki nongthied bad nongdie na kiwei ki jaka bad ki thaiñ ki la ïawan. Bad wat ki bym dei ki Khasi ruh ki wan ban ïathied ïa ki tympew ban die sha kiwei pat ki jaka. Haba ïakren bad ki nongdie tympew ki la ïathuh, ka jingsdang die jong ki ïa ki tympew ka long naduh ka por 3 baje mynstep. Bad ki khlem thiah ki hap ban mih na ïing ban leit die namar ki tympew ki dei ki marput, bad ki hap ban pynpoi sha kiwei kiwei ki jaka dang step khamtam sha Shillong. Ki dei na ine kiba wan thied ne tympew? Bun jait ki shnong, bun jait u dkhar uba bun u. La la ka shnong ka shnong. Man ka miet bad phi die? Man ka sngi. Balei lada phi die mynsngi ka long kumno mynsngi bad mynmiet? Ba na Shillong ruh ki ïaleit te mih slem nane ka por ka dier em Shillong. Te ngi hap ïawan kloi nane. Sha Shillong ïa mih nane 6, 7 baje. Ïa poi pat Shillong 10. Kat ban poi sha Shillong. Ka block pat. Kat ban die, kat ban wan. Mut katno baje phi sdang ban ïa die tympew? Kane? Oh, man ka por ngi shait die beit kumtu 3 baje. Ar, oh, lai shiteng. Te 4 baje kumtu hi. Te da la dep die ngi ïa phet noh na kane, nane sha shnong. Haduh katno baje phi dep die? Dep die lai shiteng hi kumtu hi da slem hi ruh. Ngi die beit kumta hi. Dei tympew la jong ne ba phi? Dei tympew la jong. Ym dei la jong ba thied ba ïoh te. Balei phi die mynmiet kumne? Kaei ka jingïapher bad mynsngi? Ba kane nga ïoh mynsngi ngam dei da ka miet hi, tang ka miet hi. Te da mynsngi dam da nongthied te hap wan miet hi ong. Te ngi mih por 2 baje, 1 baje shiteng, te mih tang teng te, ta hi. Ha u bnai aïu ba phi shait lah bha ban die tympew? Sa ka jinglah de, ka dei ka por sa phi dang ba lah, mynta de, 150 de, mynjur de ba lai, ong ne ba hynñiew. Ïa tu 150, 180, ïa die, uba priang ne die, 100. U por rit de, 80, 70, tu por ba bnai July, August, jong tu de, dang ni bnai ba mynta, bnai ba lai, bnai ba, bnai 12 dei nang dei dei 300 hi ba heh. Mynta kam hap dor khyndiat. Mynta hi. Ka don em ka jingwit ïa phi ba phi wan die kumne shiteng miet ma? Ka don. Oh, shibun shu ta jingeh de. Teng teng haba ha shnong ruh ngi hap pynshew, hap pynkhuid une u tympew. Ym ïoh thiah ym da dem hi re. La tang shu la dep pynkhuid la wan shane. Ym ïoh thiah ym ïoh ei ei hi re. Tang mon bam ruh teng teng dam ïoh bam hi re, hap ïaleh beit ban pyndep noh ne ban wan noh sha ïew. Namar ba ïew jong ngi ba la ïa pynbeit ki ha ba ïa. Haba miet kumne hi. Ha wan beit la miet. Kane ka ïew ka dei ba ki ju pynlong man la ka step. Bad ka ïew ka kham thniem bha ha kine ki bnai bad ka kham duna ha kiwei pat ki bnai. leit die shatei pat de te ka por siew kaba mynstep ka mih. To ba tam le u kyrdiah ba shu nongkmen kumne te na hato dkhar na dei phi. Sim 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 ne ne ne. Phi dei, phi dei shnong na ei na, na ei? Nangne na Shati Shawar Mawlong te ba nga shong ïasah sha Byrni. Bun ki shu ïa poi. Ka mut phi man ka miet phim ju thiah re? Kata ka por ba ngi thiah, haba ngi dep kloi, haba kheit arngut te thiah shaei, haba tang shi ruh te. Ngi la dep kloi te ngi thiah. Ngi buh alam te. Katno baje phi sdang? Ngi ka jingsdang te, jingsdang die te ka long ka jingbuh ka ne ka komiti te 3 baje. Tang ïa mih na ïing 3 baje, lai duna, ta ka la poi hangne te 3 baje. Te sha Shillong pat phi phara kumno, phi die ki ban thied nangne ne phi shu leit rah hi ne? Em, ïa die hangne hi. Ki don kiba wan shim na Shillong? Shu ïa phah ha kali. Shu ïa phah. Shu ïa phah. Ki don kiba shu wan thied nangne leit rah shatei ruh. Namar ngi la mlien lei. Shim jingeh aïu. Ïa mar put shim jingeh aïu. Une nang poi, nang poi sngi bad u khuid te phi. Ih noh jingïap ong kito ki nongkhaïi bad de bapli la thied pateng na ngi. Mynta lei ka por lem te ngi la arnat em ïa ki. La poi bad shatei 7 baje, 7 baje Shillong te ki ïoh ka ban die. U khuid te ka por ni. Lai liur bad te long u kham hiar dor. Namar ba u la jlei te. Ko mynta ba bha katno? Ba bha mynta shi 450, 500 eh. Lei pat da 120, da 100. Tang mynta u bnai, shi bnai, bnai. Kham im ma ngi nongrep hynrei u ban bai ba shu sei na pla na ai. Bai nong ruh. Bai kynshew ruh, hynñiew phra. Ba jied 100 shi ruh ba kheit pynpaw. Nongkheit ruh 400. Sa ka bai khlad dieng, sa ka bai sei tram, sa ka bai pynkhuid, sa ka bai ni bun bah ka jinglut. Pynpaw ban ai dawai. Tu jingpang ba ki khot u tram ruh, ym don dawai ruh. Da don dawai ban pynduh ïa u tram te ngi kwah kine ki nongkheit. Tang ym don. Don tang ka dawai ba ju pynkhuid ïa ki ñiut. Ki don katno shnong, na katno thaiñ kiba wan die tympew hangne? Bun bha ka shnong, naduh Lailan, naduh Umdoh, naduh Sku, na Rbong, Lamrioh, Shamangla, Kramer, Nyumew, Arpumer. Mling, Nongkatsanmer ni, Nongkatsawmer, bun bha. Ni ki nongrep ni wan lut shane. Namar ba u khar u thied ïa u barit baria. Ki Khasi ki thied ba kham bha ki rah Shillong. Namar Shillong khamtam lyiur lei Khasi kumjuh. Thied u barit baria. Thied na te na sor, don ka por ba na te na biasa. Na tang wan beit na sor. Katno sien phi shait wan ha ka shi taïew? Don ba shait wan ar sien shi taïew, lai sien shi taïew. Katba shah. Phi wan shane phi thied na ki nongrep ne na ki thied pateng ne? Ba la thied na ki nongrep. Phi ïoh ka dor katno, katno trai? Kane te la ïoh kumtu shi 450, 400, 450, 500, jait jait. Phi die shatei pat phi die katno? Ngi die 550, 500. Don ba die 600. La la ka jingïoh. Hangne phi thied phi ïa knieh ne kumno ne? Ei, phi hi de lei khmat mane phi ïa knieh ne. Ta la ïa sien ba duna 50 briew. Ne kiba wan thied tympew hangne? Oh, nangne te ki bun kiba ïasah shane hi, don kiba nangne pat de ki la shu phah shatei sor. Kumta hi. Ki dkhar pat ki don ne? Oh, kine ki dkhar ïa bun ki dkhar mane. Dkhar bun kiba wan thied na JK Road, ki die shatei JK Road sha Guwahati beit, sha Guwahati. Ki thied ne. Kitu pat de te ki bun kiba thied beit kitu ki. Tympew Stem ba ïa ong ngi shane.